jingpule woman kasmi Ka jingpule nagikam ki apostol glenong ka arpusan kad khat lai hadu arpuway. Kato kat ni por hadien usim Agrippa bat ka Bernice kilawan siya Kaisaria pan ay kublay ya u Festus. Enda kila don buns ni hangta u Festus ulapatay ya kakam u Paulus ha usim. Don way ubriw hangni ya u ba u Felix ula ino hapatok bad haba ngala leche Jerusalem kirang ba lingdo bad kitemmen kisan jong kiju kila say kijingu dui Persya ya u bad kila kerpat mangandrai penrem ya u. Henry ngala yathu iki ba ki Roman kim judan dustur bad penrem ya uno ubriu shwabu on ya kindu markmad ya kinong mudoi bad ba ulayo lat banyara yalwe Persya ke jingudoi. Haba kini kilawan shane kamshem penslem Henry hakatahi kasngi ngala syong bishar bat ngala hukum ba pen hajir ya uta ubriu. Kinong mudoi jungu kilayeng jerim Henry kimshem na mudoi yu da kanu ka kam dakat ka bangala tharai pakinsay. Kila dantang kato katni ki jingit sait nya jungu bat ki shaphang kanyam bat shaphang uway ubriu ubakerteng ujisu uba la yap Henry ya uba u Paulus ubanting udang tebangas ngo arte tien shaphang kini ki kam ngalakili ya u Paulus lada umon banden che Jerusalem ba bishar ya u hangta halor kini ki jingmudoi. Henry u Paulus ula apil ula kirpat ba dang ap yu naga benta ka rai jong upatsya kumta ngala ay hukum badai bandang ap karot yu hadu bangan da yolat banpha yu sya u Kaisar ka ktien jong utrai kasam shispa lai kat khot iway hadu ar khat way hadu khat ar bat khat khandai hadu ar po. Dokir khu ya utrai komensium junga ko do nut junga dokir khu ya kakarteng bukhu jungu. Dokir khu ya utrai komensium junga wat galet ya kijingde bha jungu baro. Kumba kenjang kibeneng halor ka kendo kata ka kraw ka jing ye jungu ya kito ke bating burom yu. Kumba jangai ka mingi na ka setngi kumta upen jangai nangi ya ki pap jungi utrai ula seng yelak khet abneng ka hima jungu ka sinshar halor baro dokir khu ya utrai phi ki angel jungu phi ki bakhlain bor ki bale ya ka hukum jungu iba ap dungong ya ktien hukum jungu. Ka gospel kat kum uyo anes klenong ba arpuway kat khatsan hadu khat khandai. Enda kila debam ujisu la ong hau Simon Petrus ko Simon kun uyo anes pi kham i ma phi yanga banya kini ho oi ken rat ula jubam metep banga i ime ujisu ula ong hau topsa ya ki khul lang brot janga Sashisin ujisu ula ong hau ko Simon kun uyo anes piit mo yanga ho oi ko ken ran ula jubab metep bang yeme ujisu ula ong hau to sharai ya kilang brot changa hakabalai sin ujisu ula ong ko Simon kun uyo anes piit mo se yanga o Petrus os ngo si ba ujisu ula kili yu hadu laiwan pidait mo se yanga wat ula ong hau ko kenrat metip lot na dong shadong
Mete pangada I shisha yame, u Jisu la ong ho, dop sa ya kilang bro changa. Ngayathu ka jing shisha hapi, menba pidang sabla, pishait pan po yalade, pat pishang kat shabamon, Henry and da pirate men, pin piar yala kikti, pat uway pat unte iki, pat unyalam shaba pim mon banleng. Habang ong yakani u Jisu ulakado yakarukom hakaba u Petrus unsa ya bat un pendon buram ya u Blei nangta u Jisu ula ong hau tubut yanga ka gospel jong utrai